Kan Nehusu bat ka Nyautrap Youth Council ane HYC kala Kyntu ya Vice Chancellor ka Nehu Uprabhashan Kar Shukla ban Khot Pynlong ya ka Jingialang ka bakentup ya kiseng kinong hikai college ka Nehusu ki he jong tanat puli puti ba ki Khot jong kiseng bahalang baper ban wengno ya ka jingi per jingmut halo ka jing pentraikam ya ka National Education Policy ahajar arpo abakren ba kinong tho khubor hadien ka Jingialang bat Vice Chancellor President ka HYC uba Robert Jun Khajarin ulaong badon kam ban Pynlong ya ke Jingialang banyatai halor ke hukum ban yo jingshai halor ke jing pentraikam ya ke NEP. Agajuk opor Finance Secretary jong ke Nehusu samla mandor bi dengdo swear ulaong baga skul ba akadai ban pentikna baga jing pentraikam ya ke NEP kadai ban long kumju bat omdai ban yaper. Agajuk opor Vice Chancellor ke Nehu ulaong ba omdan jing ban Pynlong ya ke jing ekran ba kinong idon benta baper da ka ban ba unsa Khot ya ke Jingialang haswa ke jing rakhi ya ke sengilai lod.